kublai pi ki perlu pi jinga sai sen pren so bha pi po jong ni channel jingi langba jong ni ki video ba thamai ka ba ngawan rai phim ta si mana gane nga upload art li ki video ha ka jing de ba kumno ngin snang kumno ngin ken tiu ki khon jingi makin yaj ha gin dik ba de haden ba nga upload ya ki art li video tan pat uwei na ki khon sarmla jongi ngam tip kat no garta jongo tamba message nga hapo jongi Instagram ba do kulienga menta ladaki kimi ki pa jongi ki le bakla mano ki ban snang ban ken tiu ki ladaki khon ki le bakla de ki kimi ki pa ki ban penbe ki menta pat ladaki kimi ki pa jongi ki le bakla mano ki ban penbe ki kata kalong ka jingkeli ka bang ni kum ki kimi ki pa ki ban berkhat ba ladak mangi ki kimi ki pa ni le bakla mano ki ban penbe ki mangin sang tho shai bhai ke ne ngan i thui phi ya ka we ka jing tho khana balam kot ba hisen we u khana one na school ban sim result marsen one hayeng upun i result papa pa ini result junga papa ka kmi ka don lang por ki plit ya result jung tho khana kio i bo yo asan 4% u fail our subject u pa hak jintong wa should tap yo khon or khon ha jing sam si ayam u papa ong khon ngakwa eme bamen long doktor ngakwa eme bamen long engineer mele ayu kane kat ne ngala persyang man pelut nam panta jome ngapenlik tuition me pe je kanu sa jung don pelik puli ha ju school pelik tuition ha ju no hikai pandan me fail our subject me yo tang san 4% kat ba uperlo jome ba puli ha ju school ba puli ha ju no hikai u yo khandai phu 100% khilit menta hien jungu lek berkeli kumno uyo khandai phu 100% man gasngi man gajanmet phile kai balai kalong kumne utau khon ha jing si ong hoi pa ngaru ngan lek mentai ngan kali na udon kenu uyo khandai phu 100% henry ma phipat kpa pai upapa jung udon ha ka jo school phi pule ka jo ka jaka phile kai ka jo ka jaka ka ba phim kat ba ma u udon ge ying ba he ba mat sau tali ki kali ma phipat ma phiru phi de ben lek ha pa jon don bar kali na u kumnu u kamai pisa kumnu u yo kat ka de ka ying pa kumnu yo sau tali ki kali pa la dom u khon ong mela he mo khon man tam la saman bishar yanga khon ong em papa na khlem bishar phi kumba phi bishar nga mane ngarong a bishar phi kumta kum ba phi persyam be nga ngaruk nga persyam be ya phi kmi ta por ong khon waju ong kumta pe ya kanuk sa jung don lata milik ha kamera thia jungo kitiar ki la bo bet borunti ko kot puli la bo bha kitiar kitar bo bet borunti bha kat ba me pat pe ka kamera jame taman rungro ikin jing khelit menta ha don ma persyang man kli kumnu pe ya kanuk sa jung don kumnu ule ha ga jing em jo man la kasni utau khon ong ya ga kmi jung mei baro shi kata phi bishare ka jing em janga pe ya kanuk sa jang phi minen met ha ga por ba phi shet ya ka to jing ta upapa ong kumnu ong hoi ka jinta ka ba shet phi ka long ba bang hi tang ba da shet imei jong don ka no ka jimbang pla dom yo papa jang minen met phi ong haba kum ta bale me mi shong ba ka kimi jong don utau khna ulong ye imei jong mei ka to pila persyang ban bishar ya ka jingim ya ka jinglong janga ma phi minen ha ka por ba phi shet phi tiu phi bi por tang shi kan ta ban shet ya ka tu jinta mangapat shisnan lanter ngaplo por ban puli ya ka kot janga kat no ngas ngosi rapi nujor ya ka jingem janga bar ka jingem jong udon haba komta balai phi khainga balai phim shem la khaya udon kumba phi ong yo pa balai mi shong bar khmi jo udon kumta ro balai phim khaya udon phi ka ta ga jingem jongi kumbiru ka e ka bangi le ha ka jingem jongi man ngasi kumta ro ki khon jongi kinlong larangi bishare ki larangi compare ya ka jinglong ya ka jingem jongi khon jongi bar ka jinglong jongi khon jongi wipat ki khon jongi ro haka wege si kin salong kinong bishar kumangi lada manta nuksalan IP ladang pinjing u dokha u kulai u hati bat usre ladang i ong ki kiu yo nu ding bajrong ba manu na plan jong ni ki ban job haka ta competition pin ong usre u hati u kulai u dokha lada ki persyang barok ki jing jong ki ban kiu yo tau ding ikut haka jing persyang manta lada pi nan IP u ding ba heba nan ong ya ki sau tu ki marat ra ya uni udeng manu na plan jong ni ki ban job pin ong deu hati usre ukulai kedok ha kin persyang barok ke jigin ki ban ra ya tau ding henry kinam la satya tetapi ong mentai ki ni ki sau tu ki marat ban res manu na plan jong ni ki ban job pin ong kulai u hati udok ha
usre dari persyam barok ke jingim jangki kinam laban beat ya ukulai mentah dari fi ong yakini south li kimrat manjengi hapok jongko mano banjob pin sa ong yang bade ka dok ha ka banjob hati ukulai bad usre kin persyam barok ke jingim jangki ban beat ya udok ha kinam la satia ban beat yo kumtaro ngimde ban nujor ngimde ban compare ya ka jinglong jangki khon jangi bar ka jingim ka jinglong jangki khon jangki wepat namar dangi le kumta bonsen ngin lap bagi khon jangki kilong hama po ban ya ka jinglong jangki khon jangki wepat ki bidu nakata daw sangat amantahi ban compare ya ka jinglong jangki khon jangi bar ka jinglong ka jingla jangki khon jangki wepat ki bidu namar ki khon jangi kilong ka bakrpang hala ka jangki jinglong jangki pidi ban yit bha ka ai ka jinglong ka bakrpang ka baton hapo jangki khon jangki lagi khon jangi ki don ka jingnang ka jing start ha ka ban ro ki don ka sap ban ro encourage ki bakin dong ki num ro lada ki don ka sap ka phong ban pule kot ki long ki sharp learner ki quick learner hikai ki encourage ki bakin dong ki nong pule kot lada ki khon ju ki interest ban weng ni ki tiar ban lawi ki tiar ban repair encourage ki bakin repair itu haka takur kompin de ban encourage ki lala ki khon ju ki le bakla de ma phi manga ki ban pambe ki lada de manga ki ma phi ki mi ki pa bakla manukin ki man pambe ni de ban yit bha hela ka jong ka ji im ni mi bha haka por ka bang bisyar ki khon ju namar ka to ka jing bisyar jong ya ki khon ju ka pen down ya ka self esteem ni kin snow kumanga balai la khaya hasla jong ni berthe ngalong briu ubom la ai kat kum ke jing ong imei ipa yanga ngalong briu ubom la ban le ai ha ka jim janga kum tangim de ban bisyar ki khon jingi bar ki khon jing we lada khon jing ki briu ulong basangai khon jing ki long berai kho ngim de ban ong pai uti usungai umaro bambha ngim de ban nujor yo hati bar usre ngim de ban manujor ukulai bat kodok ha kidon la ka jong ka sab hala ka jong banta ngi de ban khmi bha ke ikata ka sab ka bakrpang ka watan hapo ki khon jingi laragi khon jingi kile bakla de maphi de manga ki ban pembe henry ada mangi maphi manga ki ban le bakla par mano ki ban pembe to khmi bha snap bha to rai him phi bishar him phi ya kane ke jingli jangam takasi ngin semen do phi hakimi par ki video tar hadu ko por bye bye stay safe